Hello paralok, hello. Kiba ju ïa kyrshan ïa nga, ïa like, ïa subscribe. Te nga kwah ban kylli mo namar ba balei ka Free Fire, ka Free Fire Max kam lah shuh ban lehkai naduh ba mih u update 2026. Te nga ruh ngam tip, te nga pyrshang hi ban shna kumno ban, ba nga na ka phone jong nga lei 2 GB RAM, kam lah shuh tang ban play ruh. Te nga lei pyrshang, lei pyrshang, te nga mut ban pyrshang ban wad ban download noh ïa ka Free Fire normal, Free Fire original. Te nga ïoh, nga la pyrshang hi mynta ma tip balei ngam ïoh re. Nga la dang pyrshang hangto ruh ngam ïoh, hangto ruh ngam ïoh, te ba mynshuwa hapoh Chrome Google ïoh ha mynta. Ngam ïoh shuh namar ba lada nga ïoh ruh hap ban update. Te nai kein ngan update namar ha Play Store kane. Ngam ïoh shuh, ngam ïoh shuh. Te la slem nga ngam ïoh lehkai game shuh. Ba naduh mynshuwa ba dang long ka Free Fire normal, ka Free Fire Max ruh. Nga duna hi ban ïalehkai namar ba ka phone jong nga ka lag, ka noob. Bad briew ruh nga noob hi. Te nga mynta nga kwah ban ïalehkai te nga pyrshang hi ban download.